Kublai phi baro ka thup khubor jungi ke dan Bosco Media Network. Kimat ki ba kongsan menta ka singi kilong. Menjur ulat ya ka an penskem kendo ka KHADC. Kendit benrio ka seng HSPDP ban persya khalai kasino. Dawa penskem kam kinong 13 ni HPWD. Ban tua biang ka surok Jawai Sonapul dheng kali bon kenta. Tementang ne phash ki khubor ki ba khambania. Kajingkemen ka bakraw kala tablup hakasingi hendriutre unai lore ka office Khasi Hills Autonomous District Council KHADC khamtam ya CEM ubati tos khan bari ki dikhot joka executive committee habalayo eka khubor ba ulat ka jila usatia pal malik hakasantre unai lor ulasoi bat ai ka jingmunjur jong u halor ka Khasi Hills Autonomous District Council Regulation and Administration of Land Bill 2021. Harin nyop husnam baka district council ka im hasla perthai klem baniat na dua bala khaya ka husnam khat khandai spa san poar ban sanshar khada re ki jaka ki puta ka khando ka syam badya put usam ulat ka jilla usatia pal malik ulat thong baniat ya ka KHADC da ka ba penlong do penlong snam ya ka ni ka bil shaka an ba khlan bor ban tuklar bat penkup bor ya ka de ka thet ni ki jaka puta hapo uput usam jo ka KHADC. Baro shikarta ki dulir khando bala ai ka KHADC kim don dor hakmat ki bank ki department ka sarkar India but what ki department ka sarkar jila menta da kani ka anya ka bor ka KHADC ban sanshar halor ka khando ka syap play thu khmat don dor but kenkor da baro ki bor sarkar bat ki bank keren bhai kata dan mereka basusi pat kalong ba hadu menta ngim don ya kata ka an hapo district council bangin don ya kata ka bor kaba kan long kumbalong menta hadir mengilayo ya kan ni kabel hoi ngi jule ya ka land records hang ni hapo council henry kini ki land record certificate ki bangi ai mangi ya ki breo lani ki nu ki ba apply ka land records kam long legal lani wat ki bank lani ki nu ki institution kim pedang ya kini ki documents ki bangi ai mangi henry menta pat hadir ka jingyo ka jungi ya kan ni kabel mentabaro ki land documents ya kabakat kum kani kabel ngila aibor nado ya kakur nado ya ki rangba snong nado us em kila ban ai ya kanu ka kot pen scam lani ka land documents ya kaban itu da kanu ka institution lani na kanu ka bank but kinu ki bor sarkar kinhap ban itu menta ya kani ka land documents kabangin ai nang ni Kaseng Sanhima Hill State People's Democratic Party HSPDP kala kendit benrio haka hendriu tre unai lor ban persya eka jingtmu ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA ban buk tem khalai kasino hakithan ka Themri Boy District uba PK Pangyang u president ka HSPDP ulai thu hakilar pathai khubor ha press club haka hendriu tre unai lor bakani kaseng Sanhima ka persya jur eka jingtmu ja ka sarkar ban penlong tem ya khalai kasino ha Meghalaya Ula banjuru baka sengjong u kaya persya borba ban pentrekam ya ka civil code haki jaka bapet bakmi deka 6th schedule jangka riti sanshar kari India. Jadi snoba kampat day ya ka state jungi kampat day ya ka jala jungi bangin penslur ya ka nega jingya khalai lani bangin pentrekam ya ka nega act namar babun ba kinu shnong jungi ya ka nega jaka haka nega state ka jungi nala balong nyopo person tam kidai Kristan bagi bon ba ki nongelam balang ki paper pe kan to bi de ruchimer isngo ba kampade ka por de ka bagin piseng shwa nin tentu ya ka sarkar bar ha ko por ha ka MDA meeting ha ki prank la de leng ba kitnat khobor SAP kamau la don kan ni pen ni ka ju ka phang ba ha ka coordination committee jong ka MDA namarway naka party hi na represent hak tuka MDA meeting ngila shy kum kasi ni ong ya ka government la jong ni chief minister deputy chief minister but barokai colleagues to the party to ngi ke SPP ngi menjur bagi mi hab rekan ya ka gaming act Uba Pangyang ula pendapat baru baka seng HSPDP kan sa penyeng ya umat sa akan mau jong ukpa unong seng per uriu yu ijnga jongka uba hoping stone lingdo anong lat bam kwai dua rublei hamau panlor West Khasi Hills haka arpo artre unai lor kum kasngi sa akan mau ya ka jingdap san posau snam jongka ni ka seng haka ni kasngi insale abu romru ya uba hoping
uriu krau ba unong seng ya ka parti HSPDP. Parti da kamen sim jong kajing smo koridor berkajing smo khya ban nyutang contribution gi bol ai hagari gari be ke chongi idon karai ban ong ngin thum yo mot jo ma yo ping badu pas ka jur ke chongi apo mo phandur hakaba en sa peli la nengin saya celebrate langkum ka parti ka bandai hagas ngiyap ka ban nyuk sengiyap ke banyau je ke mau i ke meja ping belakang no haka arpun riu tarik September jong kulisnya Kasenju kinong 13 ngi hakatanat Public Works Department balajer kerteng Ribhoi Progressive PWD Workers Union RBPPWU kala bu kajing dawa na kibor ba penyat ya kanika tenat penyar surok bana ka sorkar jela baka dei ban penskem kamno kum kinong tre sorkar ya kinong tre kibala tre bun snam haka jingsiu bainong hakador belasngi u president u ba Napoleon S Maupnyang ba u general secretary ba Davidson Marbanyang kila thosh u ba preston tensong u sembut menteri rangba u ba pet ya ka PWD road ba lasakhet lamare menteri PWD building ba sha u ba TJ nengnong secretary PWD ba kin pentre kamno ya kanika jingdawa jong kanika seng kini kinong yalam joka RBPPWU kila kedo tiak patiak yaki kendon an kibaya dei bat kanika jingdawa jong kini kinong tre belasngi hakanika tenat tre kam kasor karjela kila ong ba kini kinong tre kiba hadu menta kidang yo dakabainong belasngi kidan kahok pan yo da ketulop sorkar bat baro kijing mentoy kumba yo lem kiwei pat kinong tre sorkar kiba tre yaki jo kijat kam ana good for on the comment ni kibalat kikilap na apply like long fit ki post balat lalu kita nurem nak kalian gicuni kerpat ki berbolor belomban pentrekam eki point baki close jangka megalia regular kashmir kuskem 1996 dak dia ro haka jujing tho jing chara demand bang la smith ki bor bahalor ila thoro long gajing kerpat nak kalian jungi kelompa kin pentrekam ya ka PF apa state government kumbolong tu menta di dap dak gajing sngo benyau belong jing sorit ro ta belomba ngilap belong ka EPF scheme kan penterikam state government jungi akibat penterikam kita external government but ki private companies dan entities supported hari ki office sarkar jong ka state government jungi kan penterikam ya kan scheme ka EPF ka belong providential fund jong kinotre dikidonro kum ka ASI ka pede ka scheme nam ta pang wisdom nam ta kinotre tum kana kom don te ki overtime alawan so ngilap bah dum ta kim don posted comment kum tam kali prodi department chori boy bingilap menta haka step perngap hanriu tri unai lur ki maulong maute kila tuj bat telun na clear kilum bat kila tablut ya ka surok jowai sunapur hasnong sunaperdi haba dan ka surok krem ramau ka ktien bat ki maulong kila khang sebak ya kalenti yat kali bat ka dheng kala ne bun kenta Kibor Sanchar District and National Highway Authority of India kila shimpor bon kenta ban penbiang ye ki kor kibor ban rat bat kendat kita ki maulong bat ye ka khti na kanika surok sakawai ka jingma bat jingmen saw kila banja ha kanika surok namar ki kali khat ar khat saw khandre bat khat prashaka ki ju penyeng ha ka shilenter ka jingking lukha ye ki kali ki ba kitmar palat laipusanton shaneng haba khe ka jingtua khando ha kanika benta jong ka surok Slam bakani ka jingking kan sator badkut hakanu kanu kapor. Don kibor pulit kiban mana yaki kali ket mar ban yang lan hakani ka jingking. Yakani ka jingking halor ka wa lukha late batshna hakasnem khat khandai spa handriu pho balada husyar bat sumaryaka kala ban khlam hakanu kanu kasngi bat ka kenta lai thu kiriu temmen nakate ka shnong. Pada kitu ki kubor ngilapoi chakabakun tarhadu bangin daya syambiang kublai shibun.